Khasi Hills Autonomous District Council hakasngi baar kalapli pat ba ya ka jing Treikam online na kabenta ban siu ya ka professional tax balatip kum ka online payment system. Ya ka ni karukum Treikam bathamai kat kum ka jukmenta lapli pat ba da ka executive member katnat market but information technology rengkat u executive member katnat taxation ba fanten je lakadong na lor ki officer na ka NIC. Lalu bangabat hi ya ka ayu first initiative di kan ni ban pen la ban file online no ikini ki professional tax na do bang sedang ban bat da kum nom yo ika san krore ingi dang yo si snam da se kan ni kan jing don mentai kan ni ka online ni la ban kan ru marbun ki ya jaitu ban ya file ya ka professional tax sama ba ka jangai kan ni ka tai da se ki leakage through kin kam kin ja Basikan kentiu hai ka revenue jung. Kindon ya ka po lai po ja lai po tam ka siu. Te kini ki jong ki government employee pat ki tu layat ka treasury. Te takada menta ka jing don jong kani ka online registration ki jungi online filing jungi. Kanyarap long ba kin manpower kala kham bam duna. Te ngi la ban stress ban pha na iki sha ki feel jong ki te kala kamera sibun kan kawai kalong kata so kawai kan compensate ya kam nama ba menta kajuk menta kamri ka ba ngi ba pet menakan ni le chapter shalang samajai but expect begitu ki brio na shalang samajai kin wan chru Shillong ban ya register ya professional tax te ka pendu nong tentang lesi kan ni kan improve but ya ka riboy but ya ka West Sien ni tang senden biang iki ke ban sei brokot belajar trai bak IT department bahkan pen biang iki tu ki chinon kam te ke tu ngin sapen register kan sapen Treikam online no iki ru te mentang idang sedang soi Shillong within 2 days ing la ban siu payment tu abai dai bak professional tax asi ka lai tarik panai ba ajap sau ni ala ban achieve ka wei ka ba la angnot aslam ba bangin long online no ikini ki filing of professional tax ni ka jinte lang bat ka department IT department balabat dai Congress Khubor ila trading card lang bat ka NIC kamtam ka badai ka kamin department bat ka state government ka ba layar pingi namta develop ya software bang lala ban Treikam tasing la yo ban launch tasing bat kan pen suk yo pat ba ha kalon ba ngi bun Sien kini ki ba apply professional tax ki sa jangai makin wan tu Shillong ban ya apply ke bai kali ka kal por ka ta te ka jing launch ngi kan ni kan serap sibun tak bisong hayeng la ban register ki kila ban enroll ki but kanyarap ru ban laj kini leakages sudah sekin don bet mental ngi la develop sundan ya u QR code ha ka professional tax certificate ka ba mla ba china thok chu mano tak scan ngi la lap te kini kanyarap mat kan tiu le se ya ka revenue jo ka council ru ka bangi depend ba ha kan ni ka Khasi Hills Autonomous District Council ka bangi yo na professional tax man manusnam banyo ba kershan ni kitulop jongki Noptei jongi. Nakaliang ka jonga kung kayo min charge ka IT. Kalalong siya kaway ka achievement mo. Kaba nilala ban long ban job mentakas niya bangila yo ban launch siya kani ka filling online jong ka professional tax. Markani kajing tumo ban le online no yaki professional tax klade amde dang menta kade nadu hi war hajar khandai mga kana wanga bat kum ka in charge ka professional tax nilaya coordinate nadu kitu gisnam bat ka NIC but nakidaw pade se ki ba pat bit pat biang bun ki mo naka software e gum tai tingin pat la ban pen odlong ban ayu ban apply online ya ka professional tax
Ti agajing so jonga ngas ngo ba nai khublei kerpang ya i in charge ka professional tax ba fantin. Namar ba ngong ipi kani kamdei ka badang menta kadei ka bangila ya kun nado u arajar khandai. Ti hakajing na kajing bat kajong i pat kumi in charge ka professional tax pat ila shisha ila shimkia do kata-kata. But i ru long la coordinate lang bat ka department IT. Teng ai khublei ru ya ki officers jong ka IT mo ti kumjuru ya ki officers jong ka professional tax na do superintendent ki bala shimkhia ki bala tri shitong dan penodlong banlong ka di ka bajob ka bangin apply bagi pai ba ki la ben apply ka professional tax online dengan ngait scam ba hakajing tre lang ringkat bat ke NIC ti ngangit scam ka ba kanum kut tang hangi po Shillong that is castles and ringin dang yai beteng shado shapo mo West Castles mangidon ke department sa West Castles ngidon ke department shapo Jokari Boy district ko tinga nga ang note hi ba nakaliang ka chonga kung ka iya in charge joka IT ringkat bat ka jingetri lang bat iya in charge ka professional tax ngindang la ban pinurlong shu ikini ke badang sa Shong ka revenue ka Shillong ba actually kung baong no mo kamdi ka basok tingting iki staff ro ken namadon ka for ka bakini ki baday lai ki baday ban haban siyo ka professional tax kim one ban siyo long no ki violate long ki don ki ba long ki leklet den ray tingting pa den nakaliang ka jo ka department ho ya trishtom kat bala mo nakaliang ka jo ki staff ro te kamdi ka basok te kadi kata ka leakage ka ba long ki instinct te bakim wansiyo te da bakim wansiyo kum turu ka bujing e bade ya ka mo ka department ru te ka department ru ka shimkhia hi tang balong ka ha abede bat menta bakilala ban apply online kum ne te kum balong i em charge ka professional tax te ka leakage se kan duna ba